Nga ai kuble bat nga priang sopa ye pi ki parlok ki baju ngap bat ki baju pej ya kane ka channel jonga bat ki kubor ki bawan man la kasngi khat prangut ki briu ki ladu el ga jong ka mansim hadin ba ka we ka aeroplanes kala kemding no ha Tribuhan International Airport ha Kathmandu Nepal ha kasngi balang Julai arjar psau bat katkum ka jinyo thu jong local police batang uwei ubalai im katkum ka report balayo lum bat katkum ka jinyo thu ba kane ka airplane kalami na International Airport Kathmandu Nepal banlech ka banta ka Sikhon Poplar City jong ka Nepal ka badai ka Pokhara bat kane ka airplane kala crash bat kala kemding no habanta jong ka Tribuhan International Airport jong ka Nepal kane ka Surya Air Flight ka kit khat nyaungut ki passenger uwei u co-pilot bat uwei u passenger bat kiwei pada ki kanthup ye ki mechanics ki airline employees laong u official jong ka airport bat layo ban seino ye ki benyap jong ki ki khat prangut ki lanot ki ba yap ha ka ka jinjia crash jong ka airplane ha Nepal bat uwei u pilot u balalai im katkum ka report bat katkum ka jinye thu balayolum ba une u pilot u shuman saw tang malumala na banta ka khamat ka jong u bat manta ulara ye u ha medical college hospital ha Nepal na ka banta ban sumar ye u lapan mena ba ya manta sipor an pan sange no shwa ye ka jinlek jinwan ha ka jika langba daga flight tat anda